Pdiang Sngewbha feature ni ka channel film bangan batai menta ka sni ka de ka ron ka psychological thriller film ka sedang da Khun ki doktor ba pusyang ban plai ini wei kunlung badang kha kloi atto ka ne haden ka Kmie jong kunlung ka Diana Sherman la khot ban pe di kunlung jong ka ibala light na ka jingma bata clear ki ada in long pha ne am the jingjia ka poino shakaway ka jing im jong kawai ka kunlung kan thai ka bakarteng klo ka bran san tli ka jing pang ki bakraw untuk ka asthma ka diabetes bat ka paralyze haying ka klo ka donya ka rukom imman ka sngi bat shim dawa shibun bat pan pe ya ka jing long jong ka snam ban punya ya ka chini ba ka donya ka met jong ka lap ni ba ka klo ka long ka samla ka bastat pha ka badan ka jing angot pan ule hakaway ni school ba at bapaw nam hapo sor bat ka thep ya ka pollution ta ka jing trang ba bajukumen habawan kishiti bat ka kulman ba kan dei ka shiti jing Pdiang school ba university henry ka balingo ka long ba namju yo shiti na ka no school ba ka kloru ka 8% bat bantay ikiter ba kraw haying ding ba ka jing hikay jong ka sisngi haba ka klo ka dang pule Oyo Sngewbha jing sawa kali ka perkhat baka de ka kali ka bon ra shithi henry ka Kmie ling baka jing khangit bat ka lap baka de ka kali jong ka Kmie jong ka berang shuwan pai ying na balik tet jing tet haba ka Kmie jong ka klo ka dang kren ka fun ka klo ka ling Kmie kloi hapo ka sinduk babu ki jing tet bat shim no ka to ka ne ki chocolate ki badan hangta henry ka klo ka lap baka don ka wei ka song Dawai Ksew bat ka badan ka khteng jong ka Diana Sherman hangta ka klo ka snow pla bat ban kwa ban tip ka ai ka jing pang ba Kmie ka don hata mit ka Kmie jong ka klo ka ai Dawai shaka ban shim shop kan le tia ka klo ka snow lingo na mar ka ta ka por ka sham ba ka don ka Dawai jingam ka ba ka layo I hashua ka clear Kmie jong ka le ka Kmie jong ka panchai ba ka ta ka de ka Dawai jong ka klo ba ting ha ka song Dawai ka long tang ka ting jong ka nong diang klo ka bada snow pla ka la shimi ki Dawai balik kia no asngi ka babut ka jing kwa tip ka pen bore ka klo pen shim no ka wai ka song Dawai na ka armory babu ki Dawai bat ban pe ka ting jong ka Dawai la tho 3 gosen ka jing song bat ka la krumar jing mat namar menta ka le ia ting jong ka hi ka don ka Dawai ka pen pai na ya ka sticker ka badan ka ting jong ka bat ka ya ka ting jong ka Diana Sherman wala tho halendat hakamit ba shwa ba ka klo kan letia ai bang ka to kan ne ki Dawai kumbala ju ai hakimit paladap henry hakane ka kanti ka klo ka klem ngwe ya kata ka Dawai jengam bara no ban pet ne wat pnya hadin ba ka Kmie jongka ka leo thia ka klo ka le chapo yeng ban wat jing tip chupang ka trigo sen teng ba ka computer jongka henry ka snow trim ba ka browser komla ban yait namar ka don jing ka internet ba ka dang pun kam ya ka computer ka klo kam shim la modori badan ba pet ya ka ka wei ka kendong jong ka kamera ka sngi ka babot ka klo ka phone ya ki breu bat clear tai breu ban le chapo internet ban pet ya ka trigo sen ka bala tho ka jing song Dawai ka jing tip ka pau ba ka trigo sen ka de shisha ka Dawai na ka benda rong snam hanai ka ba phla ka long ba ka Dawai ka trigo sen ka de ka rong sa rong jangam ka ne ka pun su thu ya ka klo ba ka Kmie jong ka don ai halendat ka klo ka badang pli jing wat bat kwa ban tip shu ka clear Kmie jong ka ban le cha cinema bang ka daw ban yo wat chik te phangta haba ki don hapo cinema ka klo ko ong sha ka Diana ba ka kwa ban le cha pan khana ka klo ka lambi na po ka cinema bat ka le pe sha ka dukan pharmacy ba marjan ka la poi ka ta ka jaka ka la ba ka dan ka jingyeng ka ba jrong ne ka klo ka pan jing bet ban le cha ma chong ka ta ka jaka ka clear pharmacist shpang ka Dawai jengam ka bala ai da ka Kmie jong ka kali ke ban pran kami uni trigosen pharmacist pe da ka Dawai por lo krumar chungmat markata kamde ka trigosen ka de ka ridoken ka Dawai light ka baju pun kam nam ta kikso ka klo ka snow kundet hadu kata ya kata ka jinge thu bat so kumba prothai ka khishrum sheneng te ka clear ka ka ban jala da upreu ushim ka ne ka Dawai
pharmacist upentit balada ki breu ki di ekane ka dawai kin samat jingpansa paralyze hakamet chongki tang shipor kadiana kawan phai hakachim hinyo but inject no da is stick hak kaja chongka khlo por pelong ekane ka jingtip chongka ban kut no Kmie chongka khlo kara no e ka shop bo yeng haden kata ha bo yeng kadiana ka stang ban panik but kala set ka khlo hapo ka kamra chongka haden kalino shabar ban phit yakawai ka prescription dawai paralytic ka ba kala persang ban watling ba ka internet ka khlo ka khina ka jingthia bat kalap kala cha set hapo ka kamra kum ka samla bas start kala don ki lat ban pli ka jingkhang hene ka kmi jongka kala su thu bat bo e jing bat sansar ka jingkhang ban bat hene ka khlo ka khlam ndam dak basuk the khlo kala pan kam da ki sign bat ki thickness skill bakadan bat ka shimi usolder ka blanket bat ka bat ru ya ka ha ka shintor ka min o shabar na ka jingkhang ye bat pari ka banta ba hajrong chang ka yeng ban poi sha ka wei ka kamra haba kala shna ka pran kam ya ka jing shit na usolder ban nang ta sa ka ban pan prai ka yet ka ba ka wei ka kamra bat ka blanket ban ya dai ka met chang ka na ki yet ba pai hadin ba kala light na ka ta ka jingkhang yet ka khlo kala mat ka chimpang asthma bat ka kijor kalingo baka laklet manrayo ka inhaler jongka ka khlo kala persyang ban par bat ka jungbom la ban ring musimha ka poisha kamra jongka haba ka poisha kala kamra ka pran kamda ka inhaler ban pinja ik chimpang ka por ka babiang ka khlo ka shong na ka wheelchair bat lek loi ban pet no na yeng hene ka elevator ka ban kam ban hian hapo ki step kala sha punjulor no da ka kmi jongka kala bread no ya ka wheelchair but parsha po kista hadu kan san kala slip but kalon tulun shapo habaka or ka klo ka sokum ka jinjot bakala la man sneo but ban ki shimplia kajat namar baka klem di ikta dawai ki baka chemical ai ka slam kala kam snu thu shu hakane ka banta ba shisha ka kmi chongka ka de ka psychopath the klo kala kloino shabaling ba ka wheelchair chongka baling ba ka suro ka bayai cha sor henry ka sung thu no ka sor jong ka wei ka kali bo wan bat ka sung thu ba ka ta ka de ka kli jong kmi jong ka wa panlong ya ka ban ri no nei ka ba po ka la ba ka de ka kali jong unong wan ra shi thi ba ju wan ra shi thi she ying jong ka klo ka mi no na ka jing ri bat sanga e ka kli jong postman hadu ba ka la jan sha tan ra postman umi na ka kali bat kli ka e ka jing e ba ka klo ka dan klok ong tangkane ya rap yanga ba postman dang ban ya rap ya ka klo ka kmi jang ka kadiana ka poi pat ka shem ki arngot kadiana ka ya shakmat bat clean postman ka e ka bala je ya ka klo postman open sanga ya kadiana ka ba kwa ban wan ya lam no shyen aka ne postman wong ba ka klo kam kwa ban le shyen bat ban kwa ban le sha thanat kadiana ka pan bor ban ra no e ka khun shyen batru dalapan pau bukan ra ya ka kes ra bor chulet lada umsha eka ban ra e ka khun jong ka shi le namar ba umdan signal na ka phone ka jing persang jong ka kalong le no e ka diana kam hun ba postman nialam ne ka klo le tang ka we ka jing bat bukan wan lang sha ka li jo hadien ya ka klo la ra sha ka li ka diana ka inject no do anesthetic na rendang postman hadu ba umla khi shu aklo ro kala sha sedit hado bakam tip brushu haba kala ki kala bakadan ka bisman jong ka ying bala set hangta hi kala ijing thau bayong ki bade ki dawai pansa paralyze yaka bakmi jong ka kala shna ka klo kamla ban phet nangta ka wheelchair ro kamla shu ban khit namar mi jong ka kala te ki te kala pelan na kung wei ban yo mi no nangta na du ba yo I ro ki kwat shibun bat ka day kijing tip ko ba day bat ka admission jang ka clock bala kala dap register ka clock bala tip ba ka kmi kala boli ikine ki kot kislana ka tala snow ngya bat bitar jing sai ka bat dang yai shak ba ka clock ka lap ikatu ka ne ki dor ki ba i ba men shua ka long ka breu ko ba piang bat kam long paralyze bat ka ba feeling ka long ba shamro I kot badan ka jing thoi shpang ka jing khlat jang ka we ka khun ba ka teng klo
kabayap hadin arkang ta balakha bat ya ka kot khubor ka badon kajing thoi shpang kajing syak kinap ak ta ka chaka badru akaju ka por kajing yap jong ka klo ta ka por ka suthu ba kmi jong ta ka diana kam de ka kmi bashisha kane ka de ka khun ka barsha ra kmi ka bashishan jong ka napo hospital kane ka pan paw ba ka khun ka balapan e kajing sedang jong ka flame pak kam shum la like na kajing yap bat na ka ta ka daw ka diana ka ladon kajing bitar bakala ra no da ka khun jang ki wei ka hospital ban pu ka chaka da ka khun balayap jangka habaka klo gadang perkhat bat krumar jingbat kadiana kala poi bat kalai thu bakam dei ka kmi bashisha jangka bodu ban punyo paralyze bat jimpang ge klo limba ka jing ai dawai kadiana kala ong baka le ikine baka eat ya ka klo ka kentu ya klo ban klet no edane bat phai pat ching imbarim bat bread no ro iki dawai jangka henre ka klo pam pat chene bat kala kentat iki jing thoi jang kmi hadu ba tamdan jinge sha shu de ka diana ka shim yo jing thau ba yong bat ka syringe mat inject e ka klo ka stang ban ting shu shu bat ka patri no hading ka koput bat khang no sindon ka klo ka shem ya ka bi haba ka kmi ka dang pushang ban pli ka jing khang ka klo ka di ka poison hadu ba kam ti bru shu kadiana kala linyar haba kapit e ka khun jongka bakala jan yap na ka jingdi e ka bi hangne ngila ban ong bakadiana it alat e klo adu bakpa ba pinya ne telekam keman kisinjam makshim na du dangkha tangba ka jingli ban ngan kli pi kolong hato shisha ka de kan jing it ne ka jing it thamula menda ka klo ka yo bi ba lam no mar sha hospital na ka benta ka jing sumar tangba ka klo ka lakhia na ka jing pang lengba doktor bo sumar ya ka tangba ka tang shem jing e ban kran pat ban yan ka klo ka le i ala ka kami bak pet ya ka lengba ka yet ak kamra jongka te marsin yo ya ka ne ka klo ka pan jing rap na kinos bodan ha kamra thya pang jongka ta ka bakhnat yo hal bodan ka klo nomor bak kam palat kran nakta kasupin i da ki kmat nang ta ki nos ki aya ka de ki rong bar ka kosada pakan chu tho hangta dekat ba ka dang tho e ki kendet kan san ka so emergency ka sawa de hadien ba ki nos ki lawan rom ha kamera kila lingo panyu i ba kro kam don shu de ki nos ki la yo i pat ya jing tho bala e da ka kro ku ong mei pat kan san ki nos ki la pan tip ki security panik wat ya ka kat ba ya ka klo ara ne lam da ka bor da kmi jongka plan da la pan ching ara bi e de ha bakin sami no sindon no hospital dan bagi dang don ka escalator bayat hi ka kmi jongka klo kamla ban tan ya ka wheelchair jongka ka shampat ba ka de ka klo hi ka bat ya ka wheelchair dik kijat jongka oi kijat jongka ki la ban ka shan tang marumala de hang tawan la security ban pun sange sindon yaki hamar bayu iya kane tensan ka diana ka sei ka pistol bat set iki da ka ong ba kwa ban le cheyeng ba la ka khun wei ne security la yo lat ba set ya ka hado ba ka pulon ai ka dan jingking menta ya ka klo la yo plat ka ba ya ka diana la pahara de ki por pahara de hadien news nam ka klo ka stang ban samla wan mata ka la ban ki suki ya la kijat wata kampat khia pura de hang ta ba ka klo ka le jingo e ka wei ka breu bat sham ba ka de ka diana sherman menta ka klo ko ong ba ka ching im changka bat la ki bahayang sam usha Khun Sngewbha ya ka don ro shibun ki parlok bat ka pendap ro ijing pule degree na ka university asu natam aja ba ka klo kan ong goodbye ni ikum bakam say ai na la ka shintur bat hadian pat kishem bakadei ka Dawai Ksew bal ai ka diana ya ka teng ta klo ko me AJP mai menta bat baro shi arta subscribe nak benta ki wei pat video kung gine ship de shibun
Bye.